Hagabas dang jong kan nega jing syakri jong ngasgeu ban siam ya nega por ya kaban ai kublai Christmas basuk yapi ladangin ya kublai dagakti iwe pe iwe kalong ka bae dengan yang hang ni ngasuong kublai Christmas basuk yapi baro ki khon jong ka balang bat nem thmai pakamen angen kum gadak jong ka jing ya Pediang Christmas ka jing ya kublai Christmas ngas ngeu benong ba to ki ya kublai kat bagi ya don hang tu iwe pe iwe ha shwa ngin jam siaga phang ka bi de ben jam to ki ya kublai iwe pe iwe kat bagi ya shong hang tu kat ya kot Christmas so Christmas Nangit baro ngidap daga jingkemen kabakrau haga jing iem ka jongi ngada lebe ngas ngeu bengadan kamen sim jong ke jingkemen haba yau Chris lakha ini lakha halor jongi ngasu kwa ban bu aga jing keli haga ne kapor haga donut ke jong no ka bau Chris ulayo ban syong na do men haga donut jong no lakha yo Chris na pedeng jonga bat jong pi ibadon hang ne ngidap da sin jong jing kemen ban syakri namar ba kade jing le kemen Christmas bat kamtam ki benai ru ki benai bu khadu habiya dan ki dei ru ka por haga barang kyang kade ka por hakaba itnat lara kayat kayang kanom penthut yang ni andrei ngidap ka jing keman kaba ublei la yalam yang ni hakane kesngi ka bagidan menta ki khubor kia ki banga kwa ay ban yalam hakane ka por ngangek babaro pilayo sngewi khubor ka ktien ka jing sya ka jing ublei haga jing em ka jong pi haga jing em ka jing ka man kesngi Andrei ka ktin ka jong play habang ila pule ban ngi phai gi nagi Genesis ka long ka blas lem hadu kata Andrei habang ngi plate pat ha ka testament ka batmai ka long ka ba dang menta la tho ya ka haga ne ka jaka ka bang hidan kata ka de ki jing sya ka ktin ka jong play ki para ba bi ki jonga ka step ha shwa ngin jam sya ka phang ka bang ri ben jam Dongin pelai hoblai ke jing duai. Pli ka donut ke jing khang ka jumpi. Bau trai jing yu jisu. Un yo ban syong du ha ka donut ke jonga ban ke jumpi. U yo ban siar lai lut kat ka bau mon. Ha ka de ka por ka bengidan ta. Dong ya ingo hoblai shwa dia chaka phang ni la ba ke tien ka hoblai. Hoblai u bok pa ju ke bagi benang sejrom. Bat u bala pendap. Ha ke jaka baro kamtam akan ada jaka abat ka yen ka kentang ka karbang ya ka balang ka snack nang ya ka syakri ben pendan burom ya ka mon ka chome tribe ing yo ma ha ka jingkha ha ka donot ka jong yo khulong jisu nadu anin ka met pada ka kalimat ka bangidon ta ai ba ka jing kemen ka syar ha ka donot ka chungi ai ba ka ka mungkin siyos go ha ka por lang bau syakri yo chome ai ablay ba ka syar ha ka donot ka blai lot ka jong ko kan ran ya lam lang bau syakri u chome baka ka bau breu pen kre andrei ka de jing pen kentang ka pada me kan rat nga ai ngu trai ka jing pelak ka jome ka jing pelat ka jome yang akum syakri jome ka jing pang ka jing stom ya ka ngala ban yang kum ne kum banga dan menta trai bi ya lam yang i we pe we bi just go ya ka tien ka jome kan rat mak te me jis tu pan amen na ai ngu yo blei Haga jing yem ka jonga. Hagi degi si benai arnai lai benai. Nadu bas dang jong ka snap. Ngadon hap dang jong ka jing sitom haga met. Ki benta jong ka met ka jonga. Haga jing long to. Andrei haune benai di sembar. U blei u blastan. U kta yanga para ngeji.
ngayo ya ka met ka bangalong kumne kum bangalong mata wat lada ka jingpang ka jonga ka tang yai don ba yai te hanga anrei ngas ngeu ban ai ngu nang kong yo blai bahagane ka snam ka ba mata bat no benai bo mata kat ka bangala ban bu jing khen ha ka jing yam ka jonga udai ubnai ba buntam ka program ha ka banganga ya lap ya ka tien ka jong blai ngayaro yo try lang ba ka jing ai lat ba ka jing penan kam ka jing uyanga ya ka bani ya lap ya ka tien ka jong blai ha padeng ki pai lang ki cho kum ubreu ngadon bon ki jing duna ki jing bombyang lang ba ka tien ka thalik lang ba ka yat kayang lang ba ka kren ka ong ngapan sosi ya ki wei ki para marjan marpa andre ublei bostan udon kam kum yanga ubapo udon kam yangi kum ki bapo namar ka ktien ka jong blei ka ngangam siam lawan namar ki bahok andre ngawan namar ki bapo ladang ila hok lupa kamen toy shu yangi bengin syakri blairu de namar bangilong ki ba pop ken bangi don kam kumne bania don ha ka jaka ka tentang ka jong blai kasni Christmas khendiat ngin ya ya chapang ka ka Christmas ka bangi rakhe ha ka ka sni bat ka phang ha ka banga kwa ya ka ban yalam jingmut lang yang ni ha ka ka janmit ka bangi don menta ka long o Chris ulong ujaka pedang jong ka Christmas o Chris ulong ujaka pedang jong ke Christmas baro naduki kena haduki rangba ngitip ka Christmas ka ka Christmas kalong ka jing lengku snam ya ka jing ka yau trai jing Jesus Christ ngakwa baniat kendia siapang kane kasni Christmas kane ka Christmas ngitip kum ki Kristen ngila jurak he ya ka haman la ka arkusan terik udi sembar lajan poi ka Christmas ki jing pen kre pen krum hagi lagi yeng ki sem ki jing pen taba ladangi lek hagi nongba ki bala kham kiu kat no ka jing itna ki jing pen riam pen bet hagi ka si Christmas ki khon ki kti ki jungi ki khmi lenti baga Christmas kan poi ban yo ki jing thong ki bathamai ki long kmi ki long pa ngas ngau banai khublai ya pi baro nadu ki samla ki hebret pi dei ki syakri ki bas ngau yak bat ki ba kongu ya ka ka bala la kerpat hapi pidei ki ba kongu ya ka ka ba la dep ban kerpat hapi bat ka jubab bat ka ba pau hang ne kalang ba phi yariam bha evangelist dan bok haga Christmas sneu bha riam itenat ilong riam itenat dengan bagi rang baru ngadal der ngapong sud kan ngi tenan besan nimpong kom lele mar be syong hadin imat ila stul dampong ro kabiang le se kamet ka jengki ro yo ki don pedang yi stom ki pensaj kamet ki pong ka ciket kanom lele ki khon sama pilar yamba ki hep ki berit kle yamba hato ka do nut ka jong phi ka long ne am kum bangi riam mata ka khoj ne am ka do nut ka jongi ka ne ka Christmas ka de ka sngi ka korban ta ma ka jing ka jongi kum ki bangai bat kum ki Kristen ka ne ka Christmas khendiat la rakhe nang kong ya ka ne ka Christmas da ki balang Protestan
bat ki Katolik. Bat la tip ru bala ken kong yaka. Hak arpusan terik udi sembar. Dagi balang kabong kabalang Protestan bat kabalang Katolik. Nangta donru kibarakhe haka wei pat katarik kum kabalang Ortodok kabasyapang mingi kirai ke ya kane kasni Christmas hakan reu terik u Januari. Hakan reu terik Januari. Bat kabalang Armenia kira kepat ya ka khat khandai terik u Januari. Kane ka pausai. Bakam don ka tarik kabatikna. Ya ka jingkha ya khulung jisu. Ya ka jingwan lombreu ko jungu. Sipor lagi. Kane ka penisai bangimla abantip tikna kano ka tarik kabakha. Hanrei kaba penpau hangne kalong balara ke nang kong nang siap ya kada kabalang Protestan bat karaman Katolik kapau nang kong bakil rakhe ya ka hak arp santri Januari. Oh Desember. Dena kata kadau ngi kum ki bangai menta ki balong ki Kristen. Ngi larakhe ya ka hak dagas ngi ka bangidan menta. Larakhe nang kong ya kane hak arp santri udi sumbar hak por jong usim Konstantin. Hak asnem laispa arpusan hadian gejing yahap jong Kris. Kata kade kajinget kejongi kum ki Kristen bat kum ki banget. Banginget skam. Bakata ka jingkayo Jisu kalong hak arpusan ri disbar. Bat ya kini ki kentin ka Christmas hangne la sot bat la penlang na pedang ki arteli ki kentin. Ban penlong Christmas. La siam da ki arteli ki kentin. Ka banengkong. Chris kabamot utrai jingi Jesus Christ ya balakha pedang jomi. Bat mas kabamot ka jing khawai ka jing le kamen ka jing le sangba hagi por ki ba men barem shisien shisnam. Oh hagi de ki singi ki jongiru kadai ka jing khawai kum hagi balang ki parabangai ki jingi ki balang Katolik ki don ka mas ka gile ki ba ai ki jing khawai ngi da ka jong ka rukom ngi don la ka jong rukom sekri ndrei ki de ki jing le kamen ya ki ba ngi jule haman lagi por. Teka phang ha ka bang kwa iya ka ban yalam nganget banadu man damit ki khobor yo sneu syapang ka de jingkha yaw ne khulong Jisu hasla jeng de ka pathe teka ba kwa iya ka ban yalam hang ne kalong ka phang ka kum bangalaong u Chris ulong u jeka pedeng jong ka Christmas jong ka Christmas ka bamanta jong arpusa ka bangidon bergira khe lagi. Nau Isaya kalanong kabakhandai kadukhat kabandreu bat kumju ru Matius iwe arway kaktin kom namar hangi lakha yokun la ayokun hangi te kajing sensyar kan long halor ka terbeng jung u bat on khot ya ka kerteng jung u bapla u nong sela u blei bakrau bor u pa bom jikot us em ka jingso. How Matius ka iwe arpuwe ka kan kharu yau kun men khot ru ya ka kerteng ka jong u Jisu naba pen em ya yala ki breu naga pom jongke dei long ba ka jing wan long breu ka jong Jisu hakare ka sngi ka bangidan ta bau pen em pen lat yang ini ki pom ya ki bagi lale haka jing em ka man ka sngi ka kane ka kerteng Jisu pioi hang tu kane ka kerteng ka Jisu o kane ka kerteng u Jisu udan sibun teli ki kerteng udan sibun teli ki kerteng engkong uneu Jisu udan bun ki kerteng henrei ka kerteng Jisu kat ka bangila ban sengutu kadai ka kerteng ka ba tiang tam
kabat tiang tam. Kalong kum ka selut sentiu. Selut sentiu ni tiap barok selut sentiu badan hapdang. Ngitiap ulong kum tau ni gisu. Habang ipet kum juru hagi wegi history. Ulong updang. Ulong kum ita selut sentiu badan hapdang Jong kano ke history hak bede. Ka ketien ke jong belai. Bat uneu gisu ulong ubai iubi hadu kata-kata nadu kispa snem ki bamen syua hadu kinegi klimat ki bengidon menta kajing iubi jongu ke yaisa syirta nadu basdang hadu bakut kakerteng kajong gisu kalalong habangi perkat kum umot sa ajing ken mau ya bula tei halor jong lum hau bengila badioi nakano kano kajaga kabangitan ngitip bau mot sa ajing ken mau don kibatei ya mot sa ajing ken mau ladau tu mot uladan hak tu kajaga ladau uladan gajing tho aham tu nadu kiba mensyua hadu kiban sawan kidang la betip bau ta udah mot sa ajing ken mau dau jisuru ulong kum umat sa ajing ken mau ya kebangi kum ki Kristen ngia mane ngia syakri ngia pendan boram yu ngia pen kraw yu lang bada ki jing ruai ki jingi kajing ruai ki bangi jur ruai barbor ki jing ruai ki jing ruai pen kraw yu Jesus Christ utrai kadon ta ka jing ruai yu Jesus Christ utrai kidon ki katien ki kum ta kada ki jing ruai pen kraw na ka benta ka kerteng ka jong Jesus kapang ha kabang kwa ya kaban yalam kimat ki bangadon ya kaban yalam kidon sau teli kimat akan ka klip mat ka gidan ta kamat ka badangkong ha ka perthei menta ngimla ban nge ha ka ka perthei ka bang ngimla ban nge ba usim kisim lakai ha ka sem kulai ha ka shangot hato kini kisi ki bang iem menta hato ngila mudur mo bakata ka jingkayo kunsin kan long haka sem kulai haka krang kulai hang krang masi mbongi haka chadong ka babam ki masi ka changoy ngamla mudur haka jing iem ka jongi hakini kisi ki menta hato dang ka mo yo bru kat yo usim gisim ko ngisat kan ngimla ban mudur bon kai uhaka syangoi asam kulai ka syangoi ka bangiong haka ketien jeung ngiong ka chadong ka de ga jaka ka ba ai bami ki pran ka ba ai bami ki masi ka ba ai bami kulai mat persang balai haka jaka ka bari masi kemdut ki snap hedu ka nong basma ka basma ka jing iu ki merat haka hukum kata laka yang terakhir Jesus Christ balai lakai uhanta ngin sapech balai bom dan jaka ban kai haka ying jibak hambit uneu Yesu uklalong ubreu bat ublei ubapala uneu Yesu ya bungi syakri ya balakha pedang jongi ulong ubriu bat ublei bopla balai ngau ubriu ulawan ban lombriu kamot ki ong yu ubriu anreu de ubriu bopla tam uneu Yesu julong unong thokot penban kibriu kitho syapang jong bat hagi hajar teli kikot kabapla kata kadika pla ka jong Yesu dei udong thokot handrei la tho pat lagi nong thokot
Siapang jong dagi hajar teli ki kot ki begitu ni. Ya ki bangiru ngiyo ya ki ban pule. Uneu Jisu julet school ne let college kumbalet mapi. Uneu Jisu julet school dei uno ikai. Hanrei pen ban ki briu ki nyau kor ya ki jing hikai ke jong Jesu. Dei uno ikai. Tip ya ta jing lek school. Hanrei pen ban ki briu ki nyau kor pat ya ki jing hikai ke jong trai jing Jesu hagi por ki ben bre. Batat adu ki ne ka klip kemat ka bangidan menta. Ngibut ya ke jing hikai ke jong trai jing Jesus Christ. Uneu Jisu ya bengi syakri ya belakha pedang joy. Don ki sipai, don ki nong yarap pan sinsyari. Don ki sipai, don ki nong sinsyar, ki bayarap yu ban sinsyar. Hanrei ula sengpat ya ke hima ka ba krautam ha prathe. Ula sengpat ya ke hima ka ba krautam ha prathe. No try you Jesus. Modor ki nong sinsyar, ki bapau, ki badon laki iet ke hima. Modor tang hangi hajan hang ne. Ni don hapok ke melim sim sim. Balas sinsyar ika dau sim melim. Ka hima. Kadai kata ka hima. Ban hak itu ki por ki memen merim. Lasen syar da ki sim. Hashwa ban kayo jisuru. Kidai ki sim. Ki bapen mi ya ka an ban nyau ya ka sangsos. Ya ki briu ki badan hak perthei. Dei hangta bau ne jisu. Ka kami ke jongu. Ukpau jongu. Kilaj ban ai ya ka jingkeng. Kaba penmi dah hukum dah kaisar Augustus kumbala pule meneh. Kita kidai kibala abandon bagi dai kidong senisyar. Kibadon la ke hima. Hanrei uneu Jisu long uei ru. Hanrei useng ya ke hima ka ba krautam ha ka pathe. Barok sitelut ka pathe. Kaba sneu lango sisu bat kaba pla sisu kalong. Uneu try Jisu, siam pule doktor. Dei doktor. Uneu Jisu, dei ubla pendit penbiang ha kalan kapule na kabanta ki dawai di sien ban ai ki nangpang. Ne don ki betip bau neu dok Jisu deu doktor. Ulek pule ne am komu doktor ban penbit ban senai ki jingpang. Ngam ngai. Hanrei ke ba pela kalong. Wat lada dei doktor, wat labdei penbit penbiang na kabanta ki dawai ki disin. Penban ula ban penkhia ya ke jingpang ki balai paujat. Kata ka ba pela. Ya ka bau Jisu. Ule kat meu don asla je. Open coach, open khia, ya ki babun ngon. Ki don na ki sisa ka khtin ke jong blai. Open yat ya ki batko. Open pet ya ki baman la. Open khia ya badan ke khisyo. Open khia ya badan jingpang lamwir. But open imru wat ya ki balayam. Kadang-kadang ke kam, kaba pela, kaba danbar, uneu Jisu ya bui syakri menta. Ya Jisu, ka Christmas kadon bon kiba kanta, bat ki bom pediang. Ya uneu Jisu, ha ka Christmas dan si bon ki bom pediang you. Menta bangala temen kemne ngam jumi surok syu hanrei haki por be kham semla gedang dang kam klan lada mi haki surok la yo i baka jing ya wish Christmas ka jing ya khoblei Christmas
hadu ki kambon ki balat ki basyam laha surok lane hamadan detang ki balayat es don ki batip US nganget barok ki kena ki latip US haba ki pulai ki kot ulong kumna US udah bekelan kajing yat kajong ki breu surok kalong kum utu US ubangi pule hakikat ki yak hublei Christmas besok happy Christmas langin pai hang noru nyar ban lam haki surok bat haki iki jaka ki basiki we ki jaka bangi pediang yo Chris haka donot ke jongi da ka jing long ka bakhoj da ka jing long ka basngur da ka jing long ka basida hato ngi pediang nengi kentah yo Chris haka donot ke jonga bat ka jong hilang ha ka ba om don jaka haying basa om don jaka haying basa các tiên cái dòng play cái ông ta om đây bao ông manga các tiên cái dòng play ông ta kapau syai hap yang jongi ha cái kapor ka bangidon menta kane ka kentin kamot ba om don ba mon ban ai jaka om don ba mon om don ba tre om don ba kwa ban ai jaka ha kita kiski ki ba men berem ha kapor ba kili ai ka jingken ka ba sien kabagli ay ka jingken haka jinglom jingken kadai ka sangsos ka bangi ong haki di kisngi ka bangi dan kisngi ki jongi dan kita ki wei pat ki Hebreu sarkar ki wanlum sangsos saman lagi yeng ki jongi ki keli ka nongot si yeng pidan kano ki jingri jong pi kano ki jingdup jong pi ki sajwan lum jingken bantit ha pertei la dan breu kano dei hakata kapor baga kemi Yesu badu pa jeng uru kilele ban ai jeng ke haba om don jaka haying basa kamot ba om don ba mon ban ai jaka yu trai Yesu haba wan syaka partai om don weiru ki don ki babit babiang ha ka tukpor ki babit ki babiang ki longing ki babit ki babiang ki bla ban pen kre haki ying kisem ban pediang kumbalong jing iseng bangi ha bangi pediang ki jing iseng ngi ha pada perkre ki ying kisem ban wan ki nang wan ban ai ki jakasa mit iki te kalong ha kata ka kom ha ka por ya ka ba lakha yu trai jing Jesus Kristus ki langdo ki lebi ki farsi ki nong trai business ki nong khai ki nong trai sarkar ki nong bala ki nong rep ki pli lagi jingkang jong ki yeng ki jong ki ya ki wei pat anrei ya ka kemi ka jong Yesu baru kupa jong Yesu om dan bakot yang basai ki om dan bas ngaulam ale wan ha yeng ki om dan ba le se ha ka de ka sni ka bangi rakhe ya ka jingkha ya u yo la se ba ka donot ka jonga bat ka jongi ki bia don hang ne menta ngi khang ngi ka jing khang jong ka donot ka jongi yo bagi pediang yo Yesu ha ka donot ka jongi le no bangi long ki Kristen bangi rakhe ban pendon burom ya ka jing kha bat jil khusnam ya ka jing kha ka jongu ngabu api ban perkhat hala ka jong ka donot ka jong hato uji sula don nem hapo ka donot ka jong ban ka jong pi une uji sula sar nem ya ka donot ka jong bat ka jong pi lada ngim pediang yu hakene ki por lano ngin pediang yu tra Jesus kum ki Kristen bat kum ki banget kabak kum no kaying udan kam ban syong utrai ji Yesu wan long breu udai ubakhut
Hato udan kam ne am ka jaka ka ban syong ka bakhu ha ka donut ka jonga ba jong pi. Lada ka donut ka jonga ba jong pi ka dap da ki snur sabawa ka dap da jabo jaban ka dap da ki mensim ki bajak li ha ka donut ka jongi ngang het putra Yesus onam la ban rung ban syong ha ka donut ka jongi. Amar ma u de bakhu. Ailah para bagai bi bangin plingin sar bat pen khoj ke donut ke chami dagin dep dia bagi jing duai dagin pan da bor na ble ban pen khoj ban sar ban pen khoj ya ka jaka syong ka jong mesin khoj ai bangin kamet ka pan kum bangin nang ban pen khoj ban sumari kamet ai bangin sumaru ya ka donut ka jangi dah khoj kane ka jing le khoj ru kalong ka wei ka badan kam ki shet ong ki kentien ki pyong cleanliness is next to godliness kajing khoj ke ajan bat kajing long blay ngi de ben long ki ba khoj ha bang ngi long ki ba khoj ni ma dor ba donut kajing ikan khoj kom gi nang ban sumar le de kom ta ga donut kajing kan ai jeka yau trai ji Jesus Christ kamat ka basau bat kamat ka bakhadu om don jaka yau trai Yesus om don jaka yau trai Yesus om don jaka haki kot khubor om don jaka haki kitab ban penrung haki kitab bakrau jong ka perthei ya ka kana kerteng Yesus andre tang mangi ki Kristen ki ba hai bu Yesus de bakrau u Yesus de blai om dan jaka ya ka jing kular om dan jaka ya jing peniem om dan jaka ya ka jing ai om dan jaka ya ka jing isnei haka kamera ka donut ka joy ladang is ngau tu ban ngitip ba u don ka jing kular haka jing em ka joy ni u try Yesu u don ka jing em how try Yesu don ka jing ai how try Yesu udan ka jing isnei ngi klei ne am ban plit ya ka donut ya bokum ta ban pensyong ha ka donut ka janga syem ya ka jing perkhan syem ya ka jing kla ha ka jing em ka jing ka ne ka pa da ka pensyong nang rem bau Yesu ne u pedang jong ka jing em ka janga bau Yesu de phang pedang jong ka jing em ka jongi kum ki Kristen kat sabangi leh ai bikin ra arangkat bat Yesu ha jing em ka salang mat bat ka dor khaman ka jinglang Kristen kati kan palang lang bau tra jing Jesus Christ ya ki wei pat ki bom pat i bat ki bom pat tiap yo tra jing ka jinglong ka jing em ka jing ikom Kristen ai kan hikai ki wei lang ba da ka tin ka thlin lang ba da ka yat ka yang lang ba da ka jing ya day ka jing ya i wei ye kata ka de jinglong Kristen ka ba pen i ki wei bagi de ki Kristen bagi ki de ki nombut ki jong Chris hanrei ka do not ka jingi barbor kom ki briu habangi em habangi yan hasla jong ne ka perthei ngi pen so bha ayala de ha ka jakab ngin biang yo trai jingi Jesus Christ ka do not ka jongi ka dap ka slai daga jing ya ka spa ka bukan ja perthei ka donut ka jongi ka dap daga buram jong ka perthei ka donut ka jongi ka dap daga jing sobha jong ka perthei de hang ta ken u saitan u bolong u sem jong ka jing dum u yo ban penlong ban kam kan ti baga de ka khat ka jung u yo khun ban reu de namar baka donut ka jungi ka badap ka baslei ka ladap pura dagi ei ki jing sobha jong ada ka perthei dang mi kwa ai ki jing ruspa jubor dang mi kwa ya ka buram ka bajubor ka donut ka jingi ka lakhapnya para bangi de namar ka ta ka dau bahau Yesu om dan jaka ka donut ka jong
Hanrai ai ba kan ke janwet ke bagi don ta. Ai ba ke donut ke jongi. Ngin penteli ya ka. Ngin penteli no ya ka. Bau traji Jesus Christ un yo ban song sa ha ke donut ke jongi. Bau yo ban sin syar lai lut kat bau mon. Om bau setan us syar hangi. Ngai i bagi ki sgi ke bagi don ta. Bon sin hi bon sin u setan u yo ban sin syar kat bamon ya ka met ke jongi ya ka bala powder ha ka met ke jong blay. Ngi penan kami ka kan ka bangis ngawit. Ngi pen kop pen pong ngi riam ngi bet ngi ta ngi pen ka kat ka bangis ngawit. Bon sin ki khon samla ki long kami ki long kpa ngi pen internet yelade teng teng ki temen ru ki don ki bla sti kangam ki make up ki la pa make up ki penli kita ki pen de hang ta ka don ki ji thu khana ka bong ba ka don ka we ka samla ya ka bade kabalet sekejing syakri blay. O blay itu ia lagi jong ki briu ki jong u ki bakum na ki long. Namar udai ma u batau yang ni. Layong lali lariko ne jerong. Lariko ne sengat lengkot ne jerong. Kadai ka bau blay la tau yang ni. Rai teng teng kada not ka ji ka kwa ya ka e kaba kampan internet shu bani kabla thau ini ka samla kaba babriu hagiri jong ka perthai kala ta la pen yelade hadu bom itu ithau shu andrei kat bagadang lech hagawe ka krusit ha kabla riam bha yelade ki khmat bom itu shu la ta daulat kiram yang sentur kila sau hany ki ngap kila bersau haswa bakan poi haga jaka kabalong jong krusit lane ke jingya seng kakali haga bakadan kala aksai dan no halanti kala du le no ban poi sakata jaka unong yalam ubakra anda haba ka sem ka jengka kala herno nang perte ublei itu syu ya ka ba ka de jeng thau ka jeng o namar ka dur ka dar ka jengka kala pher kane kam dei ka briu ya ka pangala thau ya ka kadadon ka jengi ka kwa ya ka bakum kata ben penitenan ya de teng teng ka jeng itnan ya de yo la sebo ublei itu syu yang ni kidai kita ketinggian maka donut ke jani kabau trai jisu yo jaka ban penlong khat ke donut ke jani ndrai nga khot ke janit ka pengidan menta ka khubo ke janit pila juyo sneu yau ne usem jong jing so pila ju sneu ne am yau ne usem jong jing sok ha ka jing yam ka jong pi uei uneu sim jong ke jinsu u jisu ulong usim jong ke jinsu ai kajaka ka bhatam ha ka donot ka jongi yau neu sim jong ke jinsu bau nio ban sunsyar lai lot kat bau mon nadu ka ne sni Christmas kamidon menta badu nehi ubala kular ban ai ka jingsuk badu nehi ubu kular ban penjam ya ka jingken uneu jisui ubu kular ban ai ka jing uban penjam ya ka jing ha ka jing yam ka jongi ubala ban map ya ki pop ha ka jing yam ka jongi ubala ban pelaj yam ini ubalong kalan ti syau pa ngalong kalandi siapa ong utrai Jesus delo mau Jesus ubangi la pediang akan sini ka bangidan ya ubangi syakri ya ubangi
yalang kumne ko mangi dan menta uneken ude ulen pi jong ka jing yam ka jing yam ka jing uneken ude ukli jong ka yeng ka jing uneken ude ukli jong ka jing yam ka jing ngidan gilang yeng Kristan gi batho ha ki prem ki jing tho gidan Chris is the head of this house Chris ulang ukli jong ka yeng hato ha ka por babamja ngi du wai ne am hamman la klimat ki ngi bamja nyau pi kat no sin pi bu jing du wai ha ki ngi kat ba ha ka jing khang jong ngi yeng ka jong ngi Chris ulang ukli jong ka ngi yeng ngi bu ne am yu Chris bolong nong syar pedang parangai ki jong ha ka ngi janit ka bangidan try Uyai tit ya ke jengkang. Haman lagi klimat yang jingyam ka jengi. Uyai tit ya ke jengkang. Hado ngi pli ne am ya ke jengkang. Ya ke bangun rom ha ke donan ka jengi. Angai boblai ke jingso. Dia dan rengkat bat ni. Naga por siya por. Maka naga Christmas apa ngi yo pediang manta. Kan ai je tengan. Kan ai ke jingso. Kan ai ke jing jakat. Ha ke jing yam ka jenga par ni. Ladangi don naga don jong ka jing yam ka jengi. Pai so blai ha jing duai. Penrit ya la de. Dam ko siwel de. Duai ha blai la jing duai. Ba jing jau. Klempep utrai jing Jesu. Un sim. Ha kala jong ka kti ka jing. Ha jong ka syadam ka jing. Ban kedop yang ni. De hakta ke. Nyen saya amat ya kata ke jing kular ki ba tiang ki jing. Bangangat salek. Ban kre ka jakai pi. Te tat ngaladap pen kre ka jaka ngan wan pat ong ka tin jong play ato ngi lapen kre apa ngi pediang yu trai jing Jesus ngi dei bendon ka jing kit kli ban long ki lapen kre ya kan du buru mark man hagar sngi ka bakat ya ban sakliap no ya ka sla pathe ka kiam ka pathe ka pangiam ka dei tang ka yeng shong pasa ngimla ban shong ne ya ka si chu no balai pangiam malat hau ini bagi dei baniam ngemla ban syong syirta hakane ka perthe ka baniam ne shisien gasni kaman siam ni ka bala persat ini kan lek phai biang syawai persat ni bla play tenang ta ro ko play amen